Na kabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News. Kuble ye phi baro kini kilong ki khubor ba menta kasngi. Kawai ki jinja ka bai shirkhei kalapan kandiat yaw pai ba nong yai nong yang na kani kapsurok menta ka step khanda baje ei. Haba kawai ki jingking yai kali ka ba he kala tukut kansan ha ka ba kawai katrok ka ba dang yai na ka jingking kala hap lang syapo kani ka jinja ka laja ha ka surok ka ba panyasno ya ka makruat sya nong shilong ka jaka ka balatip kum ka jingking changkhar ka ba hap hapo ka Southwest Kasil district kat kum ka tulong kubor belayo lum laong ba kani ka kali ka de ka kali ka ba kit narot ka ba mi nanong kasan ban leit pan hap syarang belang kinarot bakit kidon kumba arpo ton ei ka ba ngusi kelong ba kate ka kali hamar bakan lait no syashiliang ha kane ka por ka jingking kalat kunno kane ka kali kabala hap lang syapo kadong ki nomor AS01 isi praar khandai we ha kane ka jinja kamsyam ladon ka jimansau kane ka jintkut no kan ka jingking kalapan ya kendu jing ya ki pajba nong ya nong yang jong ka Atali district kabade ka Eastern West Bat ka Southwest Kasil district. Wai ini. Kata nene, pencandur lem nak. Kakit pun ada menoleh hu. Kidban re lang syarap tau. Thala le. Rep jepul lem nak. Oh ni. Bagai hap. Kene. Atau terkeliar ya. Badia le tu. Kahap kejaya ni kan deh. Kat thuk ke wati binyo ne. Barum. Aduh baru menore terus ni kendit thang kediang. Kendir bana anak kat ne puda jai le hu.